Ka Meghalaya TMC hynne ka sngi ka la pynbna ïa ka thup kyrteng kaba nyngkong jong ki 52 ngut ki kyrtong jong ka na ki 60 tylli ki shuki sha ka ïing dorbar thaw aiñ. U Myntri Rangbah ka jylla uba rim bad u nongïalam jong ka liang pyrshah u Dr. Mukul Sangma un ïakhun na ki ar tylli ki constituency na Songsak bad Tikrikilla, u President ka seng TMC ka jylla u Bah Charles Pyngrope na Nongthymmai constituency, u Vice President ka seng TMC ka jylla u Bah George B Lyngdoh na Umroi constituency. Katto katne ki kyrteng kiba paw ha kane ka thup kyrteng ki kynthup ïa u SGS Matur na Phulbari constituency, u Zenith M Sangma na Rangsakona, ka Miani D Shira na Ampati, ka Dikanchi D Shira na Mahendraganj, u Innocent D Sangma na Salmanpara, u Lazarus M Sangma na Chokpot. Na ki 52 ngut ki kyrtong, 15 ngut ki kynthup ïa ka kyrteng jong ki MLA bad MDC. Ka seng ka la kynthup ruh ha ka ïa san ngut ki kyrtong kynthei. U nongïalam jong ka seng TMC ha ka jylla u Bah Charles Pyngrope u la ong ba la shna ïa kane ka thup hadien ba la bishar ïa bun ki mat lyngba ka jingïakren san bha bad ïa ka thup kyrteng kaba ar jong ki 8 ngut ki kyrtong yn sa ai. Candidates for 52 constituencies. I think it is the largest so far and at one go. And we have the highest number of women representatives, aspiring representatives here. Lai ngut ki